Shubor na Snem jong Nongshong Hima. Ka Loompyrdi Ïongpiah dolbar Shnong ha santarik risau kala penong kejing kenduk lang hayung wali da kejing wan shimenta na duk ki khna ha duk ki rang ba bat long kmi long kpa ya kejing lang na penyat usamla kwali chalam bat samla iwa kani chalam katba uba pensakhyat yini kendia kenyi ka Loompyrdi Ïongpiah ulai ka ngu blai ngu siem uba RL bimi suwer wa Shnong ka Loompyrdi Ïongpiah ulakran hor ka phang kop yainam la yo ru ke jingkran na kong pishulai ke blashap ko Burom ha ni sngi kumju ki kentian ai min sem na ka sinchar perbot bat na uba marbon lalu unong tho drama comic ka Loompyrdi Ïongpiah uba RL bimi suwer ula ong ke jingtmu jong ke jingkenu lang kalong ban ra ke jing sngo ya jan ya et ha pedeng ki khon ka Shnong ban pensa jingken mawi ke ni sngi la pen ko Burom ru ki khandrengut ki long kmilong pa ki Kynjoh ni Snem karta kumju ki saungut ki nong tho drama ka por bam phalar nalor kata khat saungut ki samla ki bayo 100% shaneng ha ka SSLC examination khat laingut ki bapas ka HSSLC examination bat handungut ki pendap ka graduate bat hanyongut ki bela pendap ka post graduate uba pialet toy ha ka jingkran ula ong ha bayan ujor ka jinglong jingman ki yong wali ha ki por minshwa bat ki por minta kar pher bak lebak bat kani ka pen I ka dak ka shin bakador bar Shnong kala ya shakmat kat kum ka juk ka por habaro kiliang ka dor bar Shnong Loompyrdi Ïongpiah ka jing sngo sarong kala pen ko Burom ru ya ka doctor wakani toy ka khon jong kong best toy bat ulet arun lanong ka bela pendap ya ka kerdan MBBS bat ru na ka benda ka Burom jong ulet KF lalu la IT ya ka muhor saknam shiki bahi yang sam jong u ya kani sngi la pen pho pen phiang de jing rwa jing shat bar shimenta de ki longkme kumju ki samla bat khna skul ka Loompyrdi Ïongpiah bat ya kejing kendo la penbai de ki kentian khublei na uba wan salan idhar general secretary Loompyrdi Ïongpiah